Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinongelam jong Kakasi Author Society hagini ki kindiat sngi ki bala dem kila penlong ye ka national seminar bat ka jingshong kelain mengor hanong ba New Delhi bandawa na ka sarkar India ban penrung ye ka ketin khasi ka kernit ka pra jong ka riti sensyar jong ka ri India nakaliang presiden ka Kakasi Author Society u Dr. DRL Nonglan habaya keren mat kinong thok khubor uloong baka kinhon hadien bakala penlong ye gijinya ki jongka hanong ba New Delhi kila shim ya ka rai ban pa na gijing thok na ka office menteri katrat ki kampo ing ka sarkar India halor ka jingdawa bat shai kala poi kila shim ru ye ka rai ban dawa na ka sarkar India ban wan ra no ye ka ain ro halor ka jing penrung ye ka ketin khasi ha ka khirnit ka pra shishu ni kalyang gini nong elam kila let ban IT ru ye ka dorkhas shaka office traikam jong menteri katrat ki kampo ing ka sarkar India u Amit Shah nang ta shaka office traikam u menteri rang badu kari Narendra Modi badu shaka office traikam jong ka president kari ka Draupadi Murmu ban kentu ye ki ban penkloy ban penurlong no ye ka jingdawa jongki ya merjengtem apa dalai barkum juro ye tu kajing yalang pai ba anjantar nantar ti ban peteng ye kajing kublai tingi ai kublai baro kita ki balai poi dan ki pat ki minister ki ba empat ong mentan kum ba elhek tu ilawan nanta I ba gitsen espala ro ilawan ban kli tu ka Lampung emergency ki ba Lamphang bela ba bon ki MDC ki ba la kham ya bon yimda la banjir peteng ki baro nanta ki pat ki rusan pertai ki ba sendan syu aga kam kum ki MDC lani kum ki MLA ro kila yo pon tende ke jing khuble jongi kam dei tang ki bai yawan namar kat ki bala kila yawan ki khat jo KS ro kat ki bala kila len te bon ki bam chimna ban le ndrei ki bla krishan yangi ai bon ki rokam ni ai khuble ki tena kalian ki NGO so ni ai khuble lang YouTuber ro ki bam sim wan menen ndrei ki baju ai krishan ya kini ka jingdawa ni nampak kerja penbet ke waktu nak berkini nanti babarok kini poi dan kisah san pertero ki balak kan nampan ndrai kerja kulai kelit lang jaki nambar ngitip babarok ki dan kerja kersian ni kini ka jingdawa jongi ki bawan ni ki bomban ki bakersian da ki jingdawai kersian da ki jing yarab agi babon ki rukam bat kerja pensawa khamjam ni kini kasut ni ai kerja kulai yaki baro ki ba le lang sedeli nani ki bam simla ban to timenta ngakwa ban yatho yakai ka bam mi nak to hadin belakot kini kan Lampung ya mer cingtep agama bon ki rusam khang kila ya dan beta la kedau katu kat ni menne tendai don ki ba simla terma ban kedau di doktor ngailang Rian na po Christ University Bangalore na tai kong Olivia Ban ibalong advocate at Supreme Court kituro ilaylong ki Risham Phang bandaan na lord ki waipat ti hadin balakot ka jingamer jitem bat ka jingalang pai ba ajantar mantar Kakasi Author Society kala sim South Li kirai bat kini ikwa ya kaban pentem sepi baro la pen priang lem ya kini kirai ki Bangladesh kaban kong kalong ban pan jing sai na ka office jong u union home minister u Amit Shah halor ki dorkas ki Bangla submit so how January 2000 arkoy habawan silong wat la ngim sim la yakendo markmat yo rei ila ai ya gadar khas lengba menteri sarkar ga por ba nanta ka weipat ka jimpan kan mayu kedaya ka arp saut reg jong Julai arja arkoy ha ka bangila da yakendo markmat bato hangne silong ha jinran ka jong o Chief Minister o Conrad K. Sangma dia dan dekat jong Chief Secretary atau bat ki officer
Enrei hadian jong kito kijinga kendo bat kajing ai kidorkas ngim simyo jubab ai. Menta kawai karai bat kata kalong karai ban kong ban pan jing sai nak office jong u menteri kampo yang ke sarkar India hangno kadon kenika kam jong ni. Amat ba ong ak tinang wei bantep ya ka status jong kenika jing dawa jong ni. Namar mensyua abai kendo ya u Rajnath Singh baru Rijiju Kiran Rijiju hau Januari Rajar Kathendai tang hadin arbanai nilayo ya kejupa ba ketien kasi kadon ada less jong ki pending demands life of pratele ketien kasi gede kawai bat la yathu yangi hakata kejupa ba ka ministry kandang pedbnia ya gede income ti hadin ketua paden dang le kendo ya u Amit Shah hadin bangila submit ya ki dorkas jongi bat ka jinga kendo markhmat bat uru ngim simyo juba kumta ngilarai ban pan jingsai naka office jong menteri kam po yen ka sarkar India hangno kadan kene kam ka jongi ka baar pat ka mangla sim ya ka rai kalong ba ka sarkar India ka minta kan simno mardor ya kisinjam ban penkre ban wanra ya ni ong ka andra uma ya ka ben hapo parlimen ha ka sinsyong dorbar jong ka parlimen ka bansawan daga long kloi kat no ne khamslem rei ong ba ka dei ban wanra no ya ka bill nakalian sinsyar ka official bill nakalian jang sarkar ha parlimen ha kenika sinsyong dorbar jang parlimen ka ban sodong ti kawai pat ban submit ya ka thop jingpen biang jingtep ka documentation but ngila submit ya kini kedai ka documentation kaba ngi layo ban submit bro chilter ngi ai yeki dorkas lamdala ya kaban bu sijaka yeki thop jingtep baro rei ka khasi author society da ka jing presitam ngila bu yeki khat kiba dan ka jing tebet ke bakarpan ban lum ban lang yekini ringkat bat ki sabat ki jing pen sisa lani ki justifications baka tien jonge kalau long kabat ladai por laslam ban rung no apo ka khanet ka bapra tingila yo ban submit ya kan ni bat ka bakado ka basau kalong ban up ya ka jubab jong ka sarkar hapo kapor ka bangila dawa ngimla banbu ya kapor Andrei hapo kapor bangila dawa kabamati shwa jongka dorbar parlimen kaban sasyong bat ladangin yo ka jipa ngin sa tenong da kiwai pat kilat jingeki kilat jingdawa jongi ta ti yakini kirai ringkat bat kijing penken mau yaki babon ki jingyat nanti jongga lagi jingdawa ringkat bat ki jingyat ho sithi ya penengka home ministry ki jingya kendo da ka bangilat da ka kanhon sa Delhi bat kumjuro ang niya silong ni lara ya ki dorkas ki batmai ringkat bat ki kot kisla ki ba ngila sulang agar dorkas jongi bandej ai sya ka office jong o Minister Kampo Yen mengabatu General Secretary Dr. R.P. Kharsiye nanta isaka office jonggu Prime Minister bat kumjuro isaka office jongka President jongkari bat menen ngila la banle ya kata
but ke receive copy ke bangi layo kini kidai ki bala received leki tugi lightly ki office kata jong u Union Home Minister, Prime Minister, but President Jong Kerry. Ta tie giwai pat ki penak sarkar ki ba ngi lapha ya ki kopi na kam ta jing tip jong ki kalong shaka Ministry of Tribal Affairs, shaka Ministry of Culture, but ka Ministry of Minority. Ta Tikata kadai ka kam ka bangila pendap hado nin kasni ni klampat ai ka jingkran api kino tho bor hadil jaw rajing pendap ye tu jingalan namar ni kwa ban ap shwa hado bangin dayo ban le ai kot kisla kibran kam tingiran dap menen janmiet ikini bara ta ka jingdawa banwara ya ka Assembly resolution lani cabinet resolution ni dawa nangi khasi otha society namar ba kamdan ha kapor ba kren ha Delhi bala kli yanga da kinong tho ur kupor balai ka suki kumba kli loki ngala jubab da kabasai ba kadan ka wrong approach kajing lam yaj bakla hakar kam dan bu ye kene kam ha ka Home Ministry kawai kalong ba ha kitu ki por dawatan ki MP ha Parliament Klamdan ke jing tho ka basai na keleng ka state government shak sarkar India kamat ka jing trilang nengkong wat na ka state government ong no chief minister lane ki minister but ki MP ki bami khmat na gejala kamdan te ka khasi author society kadawa ba kadai bandami na ka assembly ne na ka cabinet jang sarkar ni dawa mangi ka khasi author society banwan rai ka to hanrai hakapor bak sarkar kala menjur banwan rai ka assembly resolution na keleng jong chief minister ulong balai bu lang hak resolution ya kaktin karo balai bu lang ngingim la ban ongi kata em but kajing dawa jongi kalong ba jaktin khasi dia haba ka sarkar ka bu ba jaktin garo ngimdan kanong rim ban persya ya kata han reishwa kata katkum kajing lab jongi nakiri records jong sarkar na kalong ka arts and culture ne political department namari ek ni ka kamat ka Home Ministry ka ka political department ka ba yapha yaki chithi ta ngim patu i baswa jong ka to la dan ka jingdawa na kaleng ka sarkar ya ka ktien garo hanrai hakas nem arajar khatlai ka jing pensai jong ka political department jong sarkar jala siapang ka ktien khasi kaladan pa bat kumjuru hadu arajar khat nyau shwa bankot ka sarkar hakto kopor jong mukul sanna ka committee ka official committee jong ka sarkar megalaya ka long for inclusion of Khasi language kata ka official committee ka ba khado hagas nem arajar khat nyau andre arajar khat pra ka wanno ka sarkar bat mai simla shu e kaban pentri kameto committee ka shu sakot no kumto ti minta habakilaj artle ki jaktin na ka jo ke jala kita syai bakni ke jala jung ye jala barat ti ka shonga sarkar India ban pen la ne am ban perung artle ki jaktin nakali ke jala haba hakiwe ki jala ro ki dan ki jingdawa ki bopon kanuk sa ngashu kedaw hang ne nam ta ka jing tip jong ki kum hapo Asam nalor pala dan lupa ka Assamese kawai ni kikitin banakong barung ha ka karnet kontra adin ka Assamese ka jingdawa ka long
ia ke bodoh. Bat ia ke karpi. Ti haba kidan kitu kijing dawa ia ke bodoh bat karpi. Hagas nem arjar lai. Ka Ministry of Home Affairs kawanra ia ke bel nagam taban pendrong siwatang ia ka bodoh. Kam simpediang ia kijing dawa ban pendrong yang roar. Tementa kasyong kasulkar India tambah kajing kuat jongi kalong ba kasulkar megilia ke babudin ya kini lani kasulkar India kamdai ban pe daga kmat ban ong lada yo berar telong lada mio berar te nai ni kwa ba le hok katkum kerenyeng bat kekerdan jong kaktian tinggi tep kaktian kasih kalong ko ni kaktian ke ba hak maddo lada nong na ki jat kitin hanor East India jat kitin jong girit pa kitin khasi kamdan ha kekerdan baar kedan be kekerdan benekong kabamot ba kitin khasi kere keban nengkong madrong haka kernet dokra dai ke jimbodien ke basa kalong ka jimbodien ke khasi author society kan bodien o kawai ngaklet bangi layo ro ya ke jing ya kendo RCN bat wei MP baru tahu dari Rakesh Sinha MP jong Raja Sabha badan hagaliang sarkar bat ke jing ya kendo jongi haka step jong ke sengi nengkong kalong ke jing kren ke ba la jerong ba renyim patla ya ke ban ai su ye kot kisla namar ye kendi ngim simla ban penyo kopi nado bagi pelat agene saja tinggi rang son biang hakasngi baar he ta kamot hakasngi baar ngi rang son biang ban ngi rang let ai biang ye kendi ka documentation haka sngi ke baar menmet nyo beje syau Rakesh Sinha ringkat bat kajing ai kopi ye ki dorkas ki bangi lapa syau Home Minister syau Prime Minister bat syau Presiden syau Presiden jongkari ti yamata ngim simla ya ka bani kendo bat ki waipat ki he sarkar like no tang bat uni wei MP uba ha kajing tip jongi udan ba ka jiejan bat Prime Minister kumjuro baru Union Minister. Naga takadaw ngi sa jet knang banyo. Bat ngi rayo banisong batu ASEAN. Tati kajing kula na tiring chungu. Kalong bed banikren batu Union Home Minister. Umpatla ban ay kawai pat kajing kula palat ya kata nrayu ongan sa simkia banikren ni kedekam bat Union Home Minister ke mat ke bakomsan bang ibu kalong ban wanra yak anrau ha parliament ha kasinsyong darbar ke parliament ke ban salong ti menta ke jingbut den kan long yang kini ikut kisla da ka bangin wad iki jingtep ka bala da ka bangilet chiki ministry ngiladan ro ka tim ke baklan ke jongi hang tiadali itu gibadan dali ken bodien hangno kadan ne am kajing persang ban sim yaki sinjam ban pre ya kebel hadin ba ngilayo ban submit yekiniki ban ai yekiniki dorkas ki jongi te kajing bodien kan long sekitu lai khamtam ki bangla ai ye ka dorkas office jong o Home Minister office jong Prime Minister but office jong i President but iki way pat kisin jam jong jing budien jong ngin se thu e phe dal dai kapor job ka stem khasi kan la ban include for ka each other kam padon ke jing kunre hadu menta but dai na kata kadaw bangi sedawa ban kunre no mador namar ke jing dawa jong i kalong so posnam narugis nam propoi ti menta hadu menta
empat UI ba kajing pukre kalasdan. Nak kata daw ngi ong penkre na menta bat wanra hagasin chong dorbar kemat salam. Since Khasi language is one among the 38 languages bala list ban baka ministry kadang examine ban yo ban include tak age dam kata ne am ka move na ka KAS ni ban ya try lang bat kita bat ki wei ki badiman kita ki ba badiman ba ya de bat ka ktin ban yo ban pendrung po ka age dam Kadang kajing persian but ngin yai persian ya kata hadu menta kajing dawa kadang ya lala kajong ngin sapet lada kadang kalan bangin ya lang ban penjam ya kajing dawa dari lesi kam dalong ka denti ke basok banyak lang hakata karukam ro nomor ba ngi dan situ Indonesia kapang isite lamin ye ibabon kom karaj Rajasthan ni Bhojpuri bat ki wei kidon lagi jogi jaga tendai naklem jongi ki paranong ko tingidon ni kajing ya ai mar kliang ye kajing tek ki pangirat kam Kadang untuk kadang kata mass movement yang sangat jingle lang namoro. Lalu saya expect kata Ndai ba la penmena bala ban le kunta ndai la raja ba kamur long kala ban poi sata namar menta kala long pa hi kamur men nekong kisdang kinong tho ngila ban ong kadai ka literary movement ndai hadin kisang bhalang baro kile kersan kumenta ki sensan pertai baro ni ki ya kersan bat ngi menta ya ke jinglong ko wei jong ke jajin reo tan kirang ba niam bro ki bawan ya ke ban sengap lem bat ban pen sengan lem ya ke nika jingemer jimbat ke jong ni ti lada jaba umman ra ya ke bel te klempep kelenti gadan ban le kunta ka movement kala ban long warna ki political party ro kidai ban le ya kata ndai tang mangi kisang balang ti hundrai ya ki kumno bangin le kata ngin se thu ya ki indala dai ko yamta ngidang ap baka sarkar kan jubab suai gitu ki sautli ki mat jingdawa ki pa ngala de pren mentan Sepoi ko simply kalau ba ti ngidan na ki babon ki platform kam hakapur bau chief minister u khatinge ni ladan kajing akan dulang batu chief minister nak bentaban penyai chefrang kawai ke bau chief minister u ong ban pejik jindon kam jong kini ki organization nomor kini ki organization baru ar ni ka Khasi Author Society bat ka Achik Literature Society ngidai ki society ki ba haka resolution assembly resolution la kedausha kidai ki autonomous literary society or organization recognized and funded by the government ti in line la ong tu with Sahitya Sabhas in other states ti habakini ar ki sunjok kidai ki bala itu udah ka sarkar bala fundro daga sarkar ngira yo menta ka annual grant ba license adu menta but ni hap hi bandan kaji trelang ha kabedai berkini hnrei ni penlejemut ya katin khasi ki penlejemut ya katin acek lane garo